ki paralok ki beik ki jong belai ngadap ke jing siau ngu i fi ba pi adon ringkat lem bat ke nege channel bat ke bangai i ba pi subscribe ku belai shibun bo belai nang ker kui fi u belai nang don ringkat lem bat fi bat u belai nang ai pi ke met ke bakia ke bakoi u belai nang pelai i pi ke jing pang ke jing stam ngadwai parabor nam ta ke jong pi bat ngada bangas ngau i fi ngada ai ku belai i fi daga jing i jong belai jongi u Jesus Christ lang bahakar teng ke badan bor jong u yu wai puai baro ki para marjan hau trai ti hani ke por menta kalong ngadon kata ka jing pen ki musim belai apo jonga ka bangan wan ra chipi ke jing sam jika kata kubor ke jong belai kata ke dei kalong ba na ke ktien ke jong belai ka ktien jong belai ka ba ong nang ni na ka Hosea Sachisin Hosea Saul nong de khot ke ban riu ki ktien ki ba ong kum ne yo paidlang jonga la pynjot namar bymdon jingtip Namarba me la kyntait ye ka jingtip ngaru ngan kyntait ye me bamen omlong lengdo satya hanga naba mela klet ye ka hukum ublei jong me ngaru ngan klet ye ki khon ki jong me kene kata kalong ka jing ong kata ka ktien ke jong belai nge la ngi kyntait ye kata ka jingtip bat ublei ru un kyntait no ye nge kabamut hiba ngi menta ngila tip syapang u Jesus Christ ngila tip yo Jesus u Jesus udai ukhun ke jong belai bat ula no ye kata ka cats im jong u wan shan ke perthai bat uyalap ye ka hima ke jong u bat upen khia ke bapang upen ya ke bedko pen pej ke matla pen im ke bayap bat ushim mi kata jing rengkang jongi ushim mi ka jing palat jongi ushim mi ka pop jongi ukit halade bat uba ka ding pna kede ka jing kia ka ding pna ka namar ki pop ke jonga mar ki pop ke jongi bat ukiu halor ka ding pna bat ukit kene ka jing kit kalong ka bakia sin perkat kalong ka bangi he pat ka do anut jongi ha ka bangi yu i kalong ka pat ka do anut ka jongi ngitip bau Jesu wan ne pertai kalong naga benta ga jonga naga benta ga jong pi naga benta ga jongi kalong ban kit ga jing pala jongi halor jong ga ni ga ding pna bangin yo aga ga jing map na ublai bau belai un map no yang IP ke bau Jesu la ang halolum kalbari ke bau Jesu ang halor ka ding pna ko pa to map iki na ba kimtip iki ai ke belale ke ba mut hiba la dangi pediang you Jesus Christ kalong ba la dangi pediang you Jesus Christ la dangi mentang yo wan Jesu la dangi mentang map Jesu yang ngan kalaba mut ngan pangai shame ngan i je me ngan shakri me map na ki pop janga kadan ka bor ka snam yung Jesu kadan ka bor ka snam yung Jesu kadan ka bor belai kadang ka bor jong Jesus but map bagi pop ke jong fie de te kadau kelong ba ladangi mentang ngala tibo Jesus ude try jong ka beneng ka kandeu but try jong ka jingem jongi but ulong belai halor ki belai ba ulong saim jong ka beneng rekom jo baro balong saim jong pi balong saim jongi balong kunrap jongi ngitip ya u kolong ba om dan belai syo de way pat u belai right na lor neu belai bangi shekri ulang u Jesus Christ la pi wat shek ba kot ka pertairo pinom yo syo ka balang kom une u Jesus Christ ba ulong ba kaitam bat ulong ba halor tam udai u belai om don show the way pat ko kilok pitip ye kare kane ke jingtip yo Jesus Christ handala pikan tai kane ke jingtip haka ski jang jing bishar haka ski bo blen bishar ke jat ben re kolong hang ta kolong bo blen sa kan tai no ye kita ba kan tai ye kata ba jingtip
Iya oh, dia tak tahu ngaya very pi, haga ka por ka mentah kalong. Tong inang ban jit yo Jesus Christ, haga jing em ka jong fi. Ba pin jit yo Jesus, haga jing em ka jong fi. Ba pin long ida ki ban pediang no yo Jesus Christ, haga jing em ka jong fi. Ba pin long no kitang ki ban nget yo Jesus Christ. Ba pin nget yo Jesus Christ. Bat ni ki long kita ki ban nget yo Jesus Christ. Ni la tip e ka ktien ka jong belai. Bat ni snyo to e ka ktien ka jong belai. Kata ka jing tip jing ktien ga jom belai ladang imle kata jing snyo thu jong ye ktien jom belai ladang imle haga sni jing bishar kumnong in jubab kumnong in ong ha belai haga ta ka por kalong ka jing snyo shar khai yang alam yang ye baro lang ka batip ga ktien jom belai ba snyo thu ga ktien jom belai ladang imle ka jing snyo thu jing ktien jom belai ladang imle ka jing tip ga jom belai de ta ka daw kalong hak ni ka por menta ka bangang ne lada pik namarba me la kan ta ga jing tip ngaro ngan kan ta ka me nginam lang kum ne ken mau nang ne kalong ba ong Pilipi iwe de kot ke ba ar pun yau tang ba ka rukom ga jing em jong pi ai ba kan yede ba ka gospel nang ne shikmat ba ka jing em jong e kalong ba ai bagin em ha ga ba em kat ko ma gospel nang ba yai kat ko ma gospel nang ba ga pun yede la ka jong ga jing em bat ka gospel ya ka ai ba ga ne ktien ga jong blai ka ai ba ne gospel ga hukom ngai pi ba ka jing em ni pun ko ngo e la de ba kan dan ga jing ba ka gospel ka ne ka jing em ga jong e kan mau ka kilok ki paralok baro ha ga ne por menta kalong baro menta la dengi ong menta kita ki bang ngek hau Jesus Christ ngila pediang yo belai henre la dengi ong menta ngila ngek hau Jesus Christ ngila pediang yo Jesus Christ henre kata ka jinget ke jong pi yo Jesus Christ la da pim la i ga mon ga jong belai ba kata ka jinget kalong ke bayap ke bang na ka chiti jong Jacob ar na kot ka bakat nyau chiti jong Jacob ar na kot bakat nyau ke bang ba kom ne kalong ba kata ka jinget ke ba klam ka jingle kalong ke bayap hala dehi la da pinget menta kalong pila tip yo Jesus Christ henre tip e kamon ga jom belai la da pim le e ga jing tip ye jong pi kamon ga jom belai la da pim le e ga jing tip ga jong pi ye ga ta kamon ga jong Jesus Christ hele ga ta jinget jong pi kalong ka ba yap hi ba ka ta jinget jong pi kalong kom ke ban nget hi namar pim le satia ka ta jing yap ka ba ong mar bala pi nget ladang inget mentah ladang imlek kalong kebayap kata kalong kebangi mentah kalong benginget ladang kalau kata kejinget kejongi keterong ba ladang imlek kalong kebayap lalong kum ke bam nget hingi long nemar ngimlek setia ya kata gamon kejong belai nang ne syekmat ko kilok barok nginget yu Jesus Christ ngin long kita belek ban ya kamon kejong belai rukum jo ublen ker kui fi on pendap ga jingkar kui fi bat u nang ne kalong ba ngi baro bat ke bala tip ngin am ken tat e ke jing tip ken mau ko kilok ye ke ba pila tip pin am ken tat ke jing tip namar baro ngin poi haga jing bishar ke jong Jesus Christ baro ngin poi haga kti jong Jesus Christ on bishar pi do Jesus on bishar ngi do Jesus pin yo ke nong no Jesus kat kum ba ke jingle ke jong pi ong na ga chiti jong ong na kitab Jacob oh sorry ong nang chi pen pau jing pen pau kat ar de khot ar po ar de khot ka ba kat ar ong hang ni ha kami nga wan kloi bat ka nong jinga ka don lembat nga bangan ai nong hawai puai baro kat kum ba ka jingle ka jong pi ngin yo ka nong bat pin yo pediang ka nong on the one Jesus ban bishare ngai pi kat kum ka jingle ka jong pi kat kum ka jingle ka jongi ngin yo e ka nong de te ka baro ngin kelok baro ngin saya nga khamat ka jong belai ngin saya nga khamat jong belai bat on bishare ngi do belai bat ngin yo pin yo diang ka nong kat kum ba ka jingle ka jong fi kat kum ba ka jingle ka jongi de te ka tu nyau pi kita gi briu naduk mentah kalong tongin long kita benang ban jit yo Jesus Christ namar ngi tip ba long ublai bat ngi tip kalong ika ktin ge jung o ngin le ika ktin ge jung yo nyau ye para bor ki briu jom blai ki yalap ika ktin ge jom blai ka wan ka ying jom pi ge ktin jom blai ka dan ka kti ge jom pi rekum jo pi yo i lang bagi internet pi yo i lang bagi gut channel pi yo i ge jinglap ki briu jom blai pi yo nyau ge ktin ge belai handrel tongin le nang ni shikmat baga jing em jing kan don ga jing le baga gospel ngila tip bat ngin le ikata ka bang tip ko ki lok baro ki perlok pinget bat kata ga jing jing ho Jesus Christ ngin le Blen ker kui fi un pendap ga jing ker kui fi hane ka por menta ka long to ibu jing duai menta ka jong pi ngin duai menta jong pi kita ke ba Duai menta jong pi kitu ki bala subscribe ye kena ka channel ni duai menta jong fi ni duai menta jong pi ki ba page
ye kan ke channel ro ye dwain menta jong pi baro ke ba Christian kan ke channel bo blend ker kui fi pin yo ka met ke ba khia ke ba koj bat pin yo mat ke jing ker khu ke jong blai ha ke jing em ke jong pi tung ni dwai trai nya dwai able kan rat Jesu ko pa ba khada na menta kan ki parlok ba kan ki brew ni ki khun ke jome ko trai Jesu ba khada ko pa trai ki be trail ma kan ke bat kan ke channel ko Jesu me sngo halam ko blai ba khada pan yo ke ka met ke ba khia ke ba koj trai plai ke blend ke jing pang ke jing stom yerap ke ko trai men de ker khu able ke ko Jesu men de pandap ke jing ker khu ke jome yerap ani ke por menta we baro wa pai kan ke por ke menta ko trai men ker khui ki ko blai kan rat Jesu men don ringkat lam ga jing em jing ki ko pa ba kada sim blai kan baro kan ke por ng IT me men don ringkat lam gi por baro kerteng Jesu ngapa ni kini amen ublen ker khui fi bat ngi kan doa wai pat ka por ban yo sngial ke tin ke jong blai ku blai shibun yo baro ba ka jing suk ke jong blai kan shenshar ya ka jing em jong pi bat ka yin ka sam jong pi baro namta ka borom jing o amen